Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Meghalaya Transport Corporation Workers Union kabala pentama ya kinongkit kam haga khatwei tarik urisa arjar khat khandai kala bu thong ban but din na ka sarkar jala haga bayadei bat ka jingbum yo tulap jong kinong trei jong ka Meghalaya Transport Corporation la hinyo banai kanti uba Erwin Sim Sutnga uba la Shajit Biangkumu President jong ka Meghalaya Transport Corporation Workers Union la khat prasnem kanti haga jingya kran bat ka Batisi TV ulayathu baka Executive Committee ka pathamai kala shimya ka rai haga ni ka jingya lang ban pharu ya ka jingtho sha ka sarkar jala onda kala dep shong ya ka jingya lang haga tayo ka bansawan namar ka jingbum trekam jong ka sarkar jala ya ka jingsiu tulap shakinong trei ka MTC katkum ka 5th Pay Commission bat kiwei ki jingmentoi ba kinong trei jong ka ni ka corporation kidei ban yo kum kinong trei sarkar kanunu karai ka pengisian nang nginya kesana ngakwa ban ongro lemba jong pi ba ni khot lang gitu ki bedang don ka jingko nyo ni khot gitu ki bedang jingko nyo nomor boleh ka don ka ni jing sonduk di kerban ta ka besar kai ba po MTC na lor pa ka tourism trade kala kanang he si he ki kali private kinang kamai kinang yo no Henry kani ka corporation ka bani ban im ka bani ban ai jing trai kanang rit nang swai hajo ka por ki asset jong kani ka corporation ki ba la ban pelong ki commercial asset ya corporation begini kinong trai kin la ban yo ya ka jimunto ya kani mle ka bokong san mata kalong ban riu bana ki do tulap ngaya lati nomor beli man kasi ka praktis ke jong ngayo ipisa ngayo ini tai ngamla basuto kumlu ki im gini mata haji sang atrai ke jing dak pram ke jing mo ke batang syo tulop lah habli siuram sa ka bai school kon mental ajan kutsnem lah hab siu lu di ka bai school siu nai na luar kata mdon clarity ya ka 5th Pay Commission pi kani ka bang kwa ban kren tenge ba kamlong te ban le ikibriu kumni kani ka ka master servant relationship ndai mangi kinong trei ke bangin le ong subhasa se tulap ingin la trei te utra ude ban tip dai ka singi ban se tulap ude ban tip dai yo ka tulap te kani ngi hapan pandai bat ka jikar pat ka jongaru kalong bakani ka union thamai kan trei kam ban pen petro ba kinong trei ro kin trei ho umdai tam mengindawa tang tulap mengindawa tang di facilities in trei ho ajing sia kadon ke city men suka ngatho sukat kari ngamtip jubab nam siasat kata city ngamtip ngan sabut dia nomor kali ahidal dia ha po office jong kat kari po dia kani kadai halor kaban privatize no ya corporation ban privatize no ya ke corporation da ka ba tambah ya tu hab amen ya ka road transport act ngakarpat ru ya kani ka one time assistance maybe 100 crores to 100 crores haka juga poru nga keren sipang kaji sitom gini nong trai kurusir kai pi kani ka corporation ladal la ban penyak ya ka berpom biang haka jing sisa kadang dei ban ai jing trai wat ikun ki jom ibu Henry kambiang berpom penyak pi menta ki nong trai ki do tulap mriu benai Chairman utit kali lah ke bakano ke bahapok hatarlak to ngim bisniyo chairman ya kata kajing tit kali ke jong ula daka katulap jong kinong trai ke bia ngim bisni kata boleh ngim bisni udah UMLA udon kami ka status hari habam don bisa tersim daka kali sarkar sila te nga sukar pa pada iki ba kumalong menta let's say don ka jing deko haka school bus ro company ay school bus yo let's say don ka jing deko habaya ki routes kini kita so bhabam pentip sangi union ro bangin yo ban ay ka service ko biang tam mi ba let's say ngim tip te ngi kerpa ki pai ba ro banya tre lang bangi but let's say ngabu suwa katang kani ngabu ka jing kerpa ki sarkar bakade ban sino itu tulap ngabu ka jing kerpa bakade ban perkhat no ban ai ke benefits jong 5th Pay Commission
nga kerpat ke sarkar bakan pej ki benefits ke badan kam banwan kam ta mi ki nong trei kan thai ki jongi kini ki dei banwan nga kerpat baladon kalat kalenti ban kersan mo kersan nomor la da khen tang kasut ya kin rubnai da khen ta bank interest jadi insyaallah di bandon ka special fund pada baka sarkar kan tap ya interest na kan pisah baka claim sio rubnai bakan dong ka floating fund bakin yo ai benefit ki di nong trei ti mendai tang kata ngalap ngila dep rai menero bangin bu kejimbut yak sarkar ba na kani kepisa bakin sewi ki kinong trai la kumno sipo aja kin ai no ka share po ke corporation bakin long kitrai kinong trai hi kin long kitrai kini ki dei gi bangin stang no ka jing trai kam ngin khot no ya ka central executive committee next week ngin tho acha ka sarkar bat la da ka sarkar kam sngap ngatrai ngim ban se ba le se yo mi hapan le hakalenti jong ka strike ngin pentip ya kan isu labor commissioner ngin nomor balai ngade ubreu jong kaan ngin bot ya kalenti jong kaan ro suwa ngin poi kanu kanu kecing ki ngila ban krentang ya ka ega bapa pi ka ega bapa kalong ba ka corporation ka don kam ya ka professional management kata tam dan daw professional management ka don kam ya ka business strategy nomor ka pertai kala kala te kam de chung tiki por ba penyak ke bos la dan passenger long la dan lo dan lo la siu tulap baik sokai ngiru ngim kuai kata ngi kuai ba ki routes ki baya ki kali jong ki MTC kinya dekat badan buruk kinya dekat ki air service kinya dekat baki yo ya ka jingero ba ka jing chania jong pai ba kata ka badan kami te ban le kata don kam bandon ka jingya keren hapdeng jong ka management nomor ni iswai ka sarkar seru don kami ka management bat kinong training nya poi hakajo ka poi kumno ngin penba kata ka don kami kumno ngin penba ndai baga management kan simbe karai klem consort ya union do ka pamla lo nomor lasai leski manoban petreka kini kinong training union ni hapan sungsu kai ka kam ka bakimot lalaki ong ban why not ya ka corporation ro kata ro ka basniu pi nomor plate la pentrai ka ba trai kam bhai ka ni union ne ka ni ka corporation kumaga omne la ban aji trai biang ya kikun to kabakong san ni kalong ba ka road transport act ka ba pentrai kam ya ka ni corporation ka provide ba de bandon full time vice chairman udai ban chong ni yung tam dan hadong berkadiman ke jong iro dai ban thong no full time vice chairman kenang bo ula ban semi decision ki badan kap nomor ka decision hap sim kabut ndai tong MD ro kam tam ya kani ka fifth pay commission dari pi ong ya ka ban panbhai ka dari pi ong ban thet kali pi ong ban ayu hap som kabut ki ong ban sim loan ban panbhai ka ni lani ki yo ka garan ki yo ka ayu ke budget jong ka corporation have approve the board tingidon kami full time vice chairman bu unsom